Nga lap da ka jingkmen sa shisien pat ha kane ka por kaba mynta ïa kaba nga lah ban wan ban ïakren bad phi lyngba kane ka channel jong ka Portnet, lyngba kane ka YouTube channel. Bad na pdeng jong phi ruh phi sngap lehse lyngba ki local cable TV, nga ai khublei ïa phi ruh iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga dap da ka jingkmen sa shisien ba nga lah ban sam pat ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi. Ha kane ka por nga don ïa ka subject ïa kaba ngan kren, namar kane ka subject shisha ka long kaba nga sngewkhia haduh katta katta. Ba kane ka subject ïa kaba ngi hap ban shim khia ruh. Namar haba nga peit ïa ki rympei ïing Khristan ka jong ngi, lane haba ngi peit ïa ki rympei kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi, bun na ki rympei longïing ki dei ki rympei kiba la jot, kiba pait, kiba pra. Ka daw ba kaba nyngkong eh ka dei ka jingklim, ka jingïaawria. Phi tip ba U Blei u isih ïa ka awria. U Blei u isih ïa kata ka jingïaklim. Namar kata kam dei ka design ka jong U Blei, kata kam dei kaba U Blei u la buh beit ïa kaba u briew un klim, ïa kaba u briew lane ka briew ba kin ïa im awria. Hynrei haba nga peit ïa kane ka jylla ka jong ngi, ngi ïohi ïa kata, ym tang ba nga ong ma nga, hynrei ngi ïohi ha ki report kiba bun, ngi ïohi ba kane ka jingklim sih ka long palat haduh katta katta, la i jakhlia haduh katta katta, bad ka long mlien ruh te. Bad ki briew em, lada mynta ki klim ruh em don jingsngew shuh. Lada ki leh awria ruh i kum bym don jingsngew shuh. I kumba ka la dei kum ka rukom im shnong. Nga kwah ban ong ïa phi, u Soitan u desensitize. Kaba mut ba u pynïap noh wat ïa kata ka jingtiplem ruh. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada ngi dei shisha ki briew kiba kwah ïa ka jingkyrkhu, lane kiba kwah ba U Blei un da kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi, em, ngim dei ban ïaid katkum ka rukom jong kane ka pyrthei, lane katkum ka dustur jong kane ka pyrthei. Lada ka dustur jong ka pyrthei ka ong u briew u lah ban don kawei ka tnga, ne nalor kata u lah ban don kita ki tnga tiar ki jong u. Nga kwah ban ong ïa phi, kata kam dei ka dustur ka jong U Blei, kata kam dei ka jinghikai ka jong U Blei. U Blei u la buh, u la mang uwei u briew tang kawei ka briew. Bad balei phi tip ba uwei u briew ïa kawei ka briew? Namar ba kane ha ka jingshongkha ka don ka jutang. Dei ba bun palat ki briew ki pynkdiah, ki pynkheiñ ïa ka jutang ïa kaba ki leh te ha ka jingshongkurim ka jong ki. Bad kane ka wanrah, ïa phi tip, kane ka wanrah ïa ka jingtim. Bad ka wanrah ïa ka jingïap. Kam ju don ka pop ïa kaba shu lait ei. Ba nga sngew, teng teng em, ngi ngim don jingsngew shuh lada uwei u briew u ïeh na ka briew, leit da kawei ka briew. Lei ïoh, la long normal te mynta ngi. Ha ïing ha sem ruh ki pdiang ïa kata, wat ha ki balang ruh ki pdiang ïa kata. Ka long shisha kaei kaei kaba sngewsih, ka long shisha kaei kaei kaba pang mynsiem. Ka long ka jingtim, phi tip ne em, ka jingklim ka dei ka jingtim. Te dei ta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Lada phi la ïa shongkurim, lada phi la ïa teh jutang ba kane ka kurim ka jong phi ne ba une u kurim jong phi, jia katba jia, long katba long em, ka dei tang ka jingïap kaba lah ban pynïakhlad. Lymda kumta em, la thikna beit ka jingtim kan wan ha ka ïing ka jong phi, kan hiar pateng kata, ba ka jingïap kan wan, ba kan hiar pateng ruh. Bad nga sngew lehraiñ ban ïohsngew ba kiwei ki briew kiba sngew ïa kaei kaba jia ha kane ka jylla ka jong ngi, lane kiba tip ïa kaei kaba ngi leh, ïa kaei kaba ngi practice. Ki da sngew lyngngoh, ki ong ba ani ngim lah ban mutdur ba ka jylla Khristan lane kata ka jylla ba ki kam ïa ki Khristan ki don kurim lai ngut, saw ngut, san ngut, hynriew ngut ruh. Ka tnga trai da ka don ki tnga kliar ki bun. Nangta u lah ban ïeh noh wat kata ka tnga trai ruh, ïoh tnga ka sa kawei, ar, lai, bad ki bahaïing bahasem ruh ki accept ïa kata, ki pdiang ïa kata. Ki kur ruh ki pdiang ïa kata, ka balang ruh ka pdiang ïa kata. Ka imlang ka sahlang ka pdiang ïa kata. Come on, nga kwah ban ong ïa phi. Kata ka dei kaba isih tam ha khmat jong U Blei. Ki briew ki lah ban pdiang, U Blei te un ym lah ban pdiang lano lano ruh. Nangta dei shongkha para kynthei, shongkha para shynrang ruh, i kumba ïa pdiang lang noh mynta ruh. Ka Baibl ka kren ïa kata, nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Ka Baibl ka kren ïa kata, lada ngi pule ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba nyngkong. Lada phi pule katu ka dkhot number 24 ter ter, phin ïohi kita ki jingleh jong kine ki briew. Nga kwah ban pule tang kane ka dkhot kaba 32, ka ong kumne. Kiba haba ki la ïa tip biang ïa kata ka jingbuh hukum ka jong U Blei, ba kita kiba ïaleh kat kita kiei kiei ruh, ka dei ïa ki ban ïap. ka dei ïa ki ban ïap. Pynban ym tang ba ki shu leh ïa ki, hynrei ki ïa sngewbha lem ruh bad kita kiba ïai leh ïa ki. Ka Baibl ka kren shai hangne, ka ong ba haba la tip biang ïa kata ka jingbuh ka hukum ka jong U Blei, ba kita kiba ïai leh kat kita kiei kiei ruh ka dei ïa ki ban ïap, ong ka ktien jong U Blei. Ngam kren ka Testament kaba rim, kane ka kren ïa ka Testament kaba thymmai. Ka dei ïa ki ban ïap lada ki pynkheiñ ïa ka hukum ka jong U Blei, lada ki pynkheiñ ïa ka jingbuh beit buh ryntih ka jong U Blei. Ba ka Baibl ka ong ne, ba ki shu leh ïa ki, ym dei tang ba shu leh ruh, hynrei ki da ïa sngewbha ruh lem bad kita kiba ïai leh ïa ki. Kaba mut baroh baroh ïa sngewtynnat lang, ïa mynjur lang ïa kata ka jingleh awria, ïa kata ka jingleh isih, ïa kata ka jingleh jakhlia ha khmat ka jong U Blei, ïa pdiang lang. Kan wan ka jingtim lang, ong ka ktien ka jong U Blei. Haba nga pule ka ktien ka jong U Blei shithi sha Ephesus ruh, kane ka lynnong ba 5, ka ïathuh ïa ngi ba ym long te ban ïalehkai bad U Blei. Ka Baibl ka ong, lada nga pule kane ka por, ka dkhot kaba 6 ka ong, lynnong ba 5 dkhot ba 6 ka ong, wat ai ba ïano ïano ruh ban shukor ïa phi da ka ktien thala, namar na ka bynta kine kiei kiei ka jingbitar U Blei kan wan ha ki khun ka jingbymkohnguh. Namar kata, phi wat long kita kiba ïashang lem bad ki. Namar phi la ju long mynno mynno ha ka jingdum, hynrei mynta phi la long ha ka jingshai ha U Trai. To ïaid te katkum ki khun ka jingshai. Namar u soh ka jingshai u long ka jingleh bha bad ka hok bad ka jingshisha baroh. Ka Baibl ka kren ïa kane. Lada ngi la dei ki khun jong ka jingshai, kam long shuh ïa ngi ba ngin ïa ïaid lane ba ngin ïa practice ïa kata ka jingleh jong ki khun jong ka jingdum, lane kita ki dustur ki rukom jong kane ka pyrthei. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi shisha, ka Baibl ka kren ba ka jingtim kan wan ha kane ka ri ka jong ngi lada ngim sangeh ban ïaklim, lada ngim ïa sangeh ïa kaba ngin ïa awria. Sngewbang ban awria. Tang ba kaba kut hangta ka long ka jingïap. Ka bainong jong ka pop, ïa ka Baibl ka ong ka dei ka jingïap. Te ka daw wat nym sngewbang ïa kane ka jingim kaba tang shipor, ka jingsngewbha kaba tang khyndiat. Namar katai kaba kut em, ka ap beit ka dujok te ïa phi. Ka ap beit katai ka jingpynrem, ka ap beit katai ka jingtim. Ka jingtim kaba bymjukut. Mynta kato ka sngi nga dang ïohsngew ha ka mynsiem ka jong nga ïa ki briew kiba lynñiar na dujok. Ki ong ba, "Ah, Jisu, Jisu, to ai lad ïa ngi ba ngin kylla tang shisien. Ai lad ïa ngi, ai lad ïa ngi." Nga kynmaw ïa u Lazarus. Ba uto u riewspah, u Lazarus ynda u la ïap shisha, u poi sha bneng, sha ka shadem ka jong u Abraham. Hynrei u riewspah te, u sarong, u pyneh, u leh katba u mon, u ñiewbeiñ ïa ki jingmaham baroh. Kaei kaba jia ïa u? Ynda u la ïap, u plied ïa ki khmat ki jong u bad u da kyndit namar ba u don ha ka jingkordit kaba khraw. Ka Baibl ka ong ïa kata, lada nga pule kane ka por. Lukas lynnong ba 16, kane ka dkhot kaba 22 ka ong kumne. Te ka la jia ba uta u nongkhrong u la ïap noh bad la bah noh ïa u da ki angel sha ka shadem u Abraham. Uta u riewspah ruh u la ïap noh de bad la tep ïa u. Te haba ha dujok u la khmih ïa la ki khmat, haba u la long ha ka jingkordit, ba u la ïohi ïa u Abraham na jngai bad ïa u Lazarus ha ka shadem jong u. Ka Baibl ka ong, ha dujok haba u la khmih ïa ki khmat, u la long ha ka jingkordit. Te nangta wat ap ba ka jingkordit kan wan. Ka jingkordit ym dei ban wan haduh dujok. Ka jingkordit kan wan naduh mynta. Te nangta U Blei u khlem thaw ïa ngi ba ngin long kum ki mrad, ba ngin ïa im kum ki mrad. Teng teng haba ngi khot kyrteng ïa ki khun jong ngi, ïa ki khun ksew, khun miaw, khun khnai. Ngi ngim dei ki khun ksew, khun miaw, khun khnai ne khun mrad te. Ngi ngi dei ki khun jong ki briew ïa kaba la thaw da U Blei, kiba long ha ka dur ka jingïasyriem ka jong U Blei. Te dei nangta ngim dei ban kohnguh ïa kata ka jingong jong ki briew, ïa ka dustur jong ki briew, kynmaw ba ngi dei ki briew. Ngim dei ban im kum ki mrad, ngim dei ban long ruh kum ki mrad, ban don ïa kata ka mentality ruh kum ki mrad. Hynrei to ai ba ngin long kita keiñ kiba don ïa ka jingmut ka jong U Khrist. kiban ïaid katkum ka ktien jong U Blei. Balei ka ktien ka jong U Blei? Balei la ong ka ktien ka jong U Blei? Ka daw ka long, ka ktien ka jong U Blei ka dei kata kaba hikai, kata kaba sneng, kaba pynbeit, kaba pynmih ïa ngi sha ka hok ka jong U Blei, khnang ba ngin ïoh long janai haba ngi ïaid thik katkum kane ka ktien. Ngin long janai ha khmat jong U Blei. Te dei tang kumba ka jingong ka ong, iwei i jingjaw um i lah ban pyndap ïa ka duriaw bah, ne iwei i jingpei i lah ban pynngam ïa ka lieng bah. Te dei tang lada phi kohnguh, iwei pa iwei i jingkohnguh lada phi kohnguh, kan long ka jingkyrkhu bah ïa phi. Iwei pa iwei i jingjaw kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Hynrei lada ka don kawei pa kawei ka jingpei, kata kan pynngam ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi baroh, bad ïa kane ka pateng kaban sa wan kan sa jot lut ploiñ, bad kan sa poi sha kata ka jingkordit, ka jingtim, ka jingïap, kaba jynjar, kaba sohsat haduh katta katta. Te balei phin ap haduh da la poi kata ka por? Lada ka don ka jingbakla ka jingim ka jong phi, lada ka don ka jingpei, set noh ïa ka, repair noh ïa ka. Ka lad ka dang don. U Jisu u dang isynei ïa phi. Hynrei lada phi ïasngewbang, phi ïeh la ka ïeh ïa kata ka jingbakla, phi ïeh la ka ïeh ïa kata ka jingduna, phin sa ngam. Ka ïing ka jong phi kan ngam, ki khun ki kti ka jong phi kan ngam. Bad kaba kham sngewsih ka long ba kane ka jaitbynriew jong ngi ruh kan sa ngam. Kumba nga ju kylli ïa kata, na ïing ngi mih ngim tip, ngi wan na ïing ngim tip. Ïoh ba ngin da leit sha ïing ngim tip. Ba kum ka jaitbynriew ngim tip ngi wan na ei. Peit, ïoh ba ngin leit sha ei ruh ngim tip. Kata te ka long kaba ma. Hynrei haba ngi ngim tip to, haba ngi wan na ei ngim tip, tang ngi dei ban tip kein sha ei ba ngin leit pat. Kam dei ba ngim tip sah sah, ba ngim tip wan na ei, ba ngin leit sha ei ba ngim tip, kata te ka long kaba ma. Te dei hangta nga sngew kum ka jylla, kum ka jaitbynriew Khasi Pnar, nga kwah ban ong ïa phi, ngi hap ban kylla, ngi hap ban phai sha U Blei. Ïa ngi baroh kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka ktien, kiba lah ban sngewthuh ïa kane ka ktien, nga kren ïa phi ïa kane ka sngi. Phai noh, sheptieng ïa U Blei. Sheptieng ïa U Blei. Namar ka jingsheptieng ïa U Blei, em, ka long ka jingsdang, ka jingstad bad ka jingtip. Lada phim sheptieng, phi sah sah ki bieit, ki tasneng, ki ana, kiban poi ruh shatai kein sha dujok ding, ka jingtim ka sdang naduh mynta. Te dei hangta nga sngew lada don na ïing na sem jong phi kiba im ka jingim ha kata ka dur, wat pdiang shuh ïa ki. Nga kwah ban ong ïa phi, kam long te ban shu ailad beit ba ka jingtim kan wan hiar ha ka ïing ka jong phi. Te dei ta bun sien ki ong to ngi ïa jem shi jem ka jingaiei ka jong U Blei. Ai ngo ba ka don ka jingaiei ka jong U Blei, hynrei ryngkat bad ka jingaiei ka jong U Blei ka don ruh ka hukum ka jong U Blei. Lada ngi pynkheiñ ïa kata, da kaba ngi leh khnang ïa kata, ka jingaiei ka jong U Blei kan ym treikam. Ba kaei kaban jia, ka jingtim bad ka jingïap. Te dei tang nga sngew ba ngi dei ban duwai kane ka por. Lada phi im ka jingim kaba sngewbang ha ka awria ka tanglang, phi sngewbang ban im ka jingim kaba ïaklim sih shane shatai, ngin ïa duwai kane ka por ba U Trai un pynim ïa phi, un pynim, un ktah ïa phi, un pynkynduh ïa phi. Ba lada phi don kiba ha ïing ba sem ba im kane ka jingim, phah ïa kane ka video ba kin ïa peit, ba kin ïa sngewthuh, ba kin phai sha ka lynti ka jong U Trai. Lymda kumta ka jingjot ka la ap ha ka jingkhang. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Trai, nga duwai, nga ainguh ïa me kane ka khubor. Ba Trai, ba kine ki khun ki jong me Trai kin long kiba sheptieng ïa me te Trai. Lada im ka jingim kaba pathar, ka jingim ko Trai kaba lyngkar, ka jingim kaba ïaid ha la ka jong ka mon, kata ka jingim ka dei ka jingim kaba la ap lypa ka jingtim bad ka jingïap bad ka jingkordit bad ka jingpynshitom sha bymjukut kaba sdang naduh mynta. Nga duwai Trai ban ai bor ïa ki khun ki jong me ko Trai, ba ngin im ka jingim kaba khuid, ka jingim kaba la pynkyntang, ka jingim shisha kaba pynkyrpang. Khamtam eh ha ka shongkha, nga da duwai ïa phi. Ki samla, nga kwah ban ong ïa phi, phim dei ban shu ïahap shane shatai, phim dei ban shu ïa poi sha ka shongkha kumto. Khlem da ithuh na ïing na sem, khlem da tip lang. Kynmaw ïa kane kawei, ba ka jingshongkha ka dei kaba kyntang, phim lah ban ïalehkai ïa ka shongkha. Ka shongkha kam dei ka jingïalehkai, ka shongkha ka dei kaba kyntang palat ha khmat jong U Blei. Wat ai ba U Trai un bitar ïa phi, phi ki samla. Wat ïa ïaid shane shatai, wat nym ïa im ka jingim kaba shu im awria. Namar ka jingbitar ka jong U Blei ka ap ïa phi. Ka jingbitar ka jong U Blei ka ap ha ka jingkhang. Ka la kaba mut, nga tip ba kane ka ktien ka jong U Trai ka dong ka tynrah, ka pynkthang ïa phi. Hynrei bha kaba kthang mynta ban ïa ba phi kthang haduh jok. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi ba U Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa phi, Mynsiem Bakhuid. Wan ko Trai, ktah ïa kine ki khun samla, ktah ïa kine kiba la rangbah ruh ko Trai, ktah ïa ngi iwei pa iwei. Ba ngin long ki briew kiba sheptieng thait ïa me ko Trai. Kibym dei ban ïalehkai bad me ko Trai. Namar ngi tip ka long kaba ma ban ïalehkai bad me Trai. Nga duwai nga kyrkhu ba nga ai bor Trai, men ai bor shisha ïa kine ki khun. Nga ai ïa ka ktien ko Trai, me la pynsngew ïa ki ko Trai kin shim khia ïa kine ki ktien. Nga duwai nga kyrkhu ïa phi ba phin phai noh na ka pop, ba phin phai noh na ka jingawria, ka jingim kaba tanglang, kane ka jingim kaba ïaklim sih. Phai noh. Wat nym lehkai shuh, wat nym ïa im ha ka jingdih ka jingbam, wat nym im ha ka buaid ka tanglang. Ka jingbitar ka jong U Blei ka ap ïa phi. Ka jingbitar ka jong U Blei ka ap ïa phi. Phai noh, katba U Blei u dang ïai ap, wat ju leh mynleh, wat ju sarong. U Trai u ap ha ka jingkhang. O shisha, ka la dei, sdang ba un wan noh. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kylla katba ka por ka dang don. Nga duwai kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi, teng Jisu. Amen bad amen. Trai kyrkhu ïa phi, ai bor ïa phi, pynshlur ïa phi. Phai noh na ka pop baroh. Kylla kaba mut shisha. Wat nym im ka jingim kaba lyngkar, ka jingim kaba ïaklim sih, ka jingim kaba awria, kaba tanglang. Wat ju pyrshangkai ba ka dei, wat ju ktah. Ka Baibl ka ong kata, wat ktah, wat mad, wat tba. Ïa kaei, wat ktah, wat ktah tad. Namar kane ka long kaba sang. Wat mad, wat ong ka long kumno. Wat ktah, wat mad, wat tba. Namar phi ktah, phi mad, phi tba ïa kata kaba sang, phin jot. U Blei kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat, khublei shibun. Amen.